Balei tharai? Namar u la leh bha kine ki 5 snem, shibun ki development u la wanrah hapoh shnong Sohiong jong ngi. Lada i Bah Samlin i jop biang kum u MLA, kaei ka kam kaba phi kwah ba in pyndep nyngkong ka jingcommunity jong phi, lah ban ong? Ki dang bun ki kam kiba dei ban pyndep. Ka rukur ki college, ki office sorkar pher pher. Dang bun hi ba dei ban wanrah hapoh shnong Sohiong jong ngi. Mut lada jop u Bah Samlin mut phi kum paidbah Sohiong phi don bok kein ma ba la don lypa ha ka sorkar tharai? Ngi shu don bok shisha lada jop. Kyrmen ruh ban jop, don bok. Phi ba na shatai sngewthuh phi ka jingïakhun mynta ka dei hapdeng ka party aiu tharai kaban ïakynduh kaban. NPP bad UDP. Te kine kiwei kiwei ki seng seng pyrthei balei pat ki jar jar, balei pat ki lah ban batai clear tharai? Namar kito ki dei na u leh kyrtong ruh se kiba ki paidbah kim mon. Ngi Sohiong te ngi peit ba u briew, ngim da peit da party. Phi mynta 2018 phi vote ïa no? Ïa Samlin hi. Ïa Samlin hi. Namar ba u trei bha u MLA. Te balei phi ruh phi kyrshan ïa ka NPP na kaei ka daw tharai? Namar la ka jingleh bha jong u, ka jingwanrah u ïa ka jingdonkam ha shnong ha thaw. Kiba bun ki jingdonkam ha ka imlang sahlang ha shnong ha thaw, ka surok, ka um, ki skim bapher bapher. Kaei ka jingkhmih lynti jong phi lada i Bah Samlin in jop biang sha ka bor kiba kam lai? Khmih lynti ba nang wanrah shuh shuh ïa ka jingbha ha kiba bun ki liang ha ka imlang sahlang ha shnong ha thaw. Ha ka kot. Ha ka kot. U Bah Samlin ka na ka NPP. Balei phi kyrshan ïa Bah Samlin tharai? Kumno phi kyrmen Bah Samlin? Leh bha te. Leh bha peit lang ïa ngi ki rit ki ria te ngi hap kyrshan ïa uta. Te lada u Bah Samlin u jop biang, kaei ka kam kaba lehse phi i ba ha ki 5 snem kiba la dep um pat lah ban pyndep, phi kwah un bteng biang ha kane ka? Shibun ki kam ba u la leh, ba ki dang sah ruh ki dang bun. Tang ba ngi khmih lynti ïa to kaba dang sah ruh un pyndep lut. Ta ka daw ba ngi ki paidbah ngi dang ïeit beit ïa u. Phi 2018 phi kyrshan ïa no? Samlin. Samlin. Mynta ruh. Mynta ruh. Mar u briew ba leh bha te. La jop u Bah Samlin, ka don em ka jingmyntoi ïa phi namar ba u la don lypa ha ka sorkar? Tharai ki khmih lynti kumno tharai? Ka jingjop Bah Samlin em ka jingmyntoi kata ka Sohiong jong ngi kan kylla beit. Mar u briew u leh bha phi.